Ka jing tre shitam bat ka jingwat lat da ka jing angnut ka baskem ha ka bai dei bat kanu ka kamru kawan ra barabor yu so bathiang kani ka lapun long yu samla Elvis emli na ka thain dangar ban yo ikjishania na ki officer ka tan fisheries ha ka ba da ka jingrap ka office la yo ban place sai ka dukan di dohkha ha dangar mosram tnad block east ka salesman ha ka arpa trek nopra arjar arpoi kuman shukudo ha ka singra ki ka wall fisheries de mentaus nem samla Elvis emli ude wei na kidongyo mentoy na skim pradhan menteri matsya sampada yojana arajar apoi bala pentre kam da sarkar kata da thuk arsaka bat kasenduk tha banyo bandi dohkha ha kate gathan ya kani ka dukan di dohkha ki bala shuri hi lawan man pli ya ka dauba pr lingdo fisheries officer ka east castles ha ka jinon lang ki wei ki officer katanat kikme ki pa ki baying ba alves ki noilam sinong bat ki wei pat ya kani kedukan dohkha Lyngba ka jingkersan na ka CSS Blue Revolution araja khatpra khatkhandai ka subsidi kalong 10% kata arlak rupsau hajar tingka ka jingpelut naldi ka bolong 100% kata silak nyupnru hajar tingka bat ka jingkhan jingdia baro kalong 100 lak tingka ta kumba kalong himta ka pertairan ta ngina kalyang fisheries ni don ki scheme ki bubun rukom hak bay dei ban snai ki pung man ri ki dohkha ka olong ka wei na ka lat ban yok kam yok jam ban kentiu ke yok kakot tengah penslur yagi kun samla jong kathai kiba don jingmut namta ka kam fisheries bakin wan mi chapo office jong ni namar kumbalong himentangi na ka office ngi bun phagi ni scheme badai gi central scheme lane badai ki state sponsor scheme ru te piwan mi chakhmat ngi kumna department ngi long ki bakloi ban ai ke jingarap ban kentiu ya ka jingdon kam ka jong pi knang ba pinla ban yang halaki jong ki kijat Lyngba ka kam fisheries kene ka blue revolution ka jing sha ka dai ka central sponsor scheme ka dai ka scheme ka bala bai tangka na ka central government te kene ka scheme la sedang ikan adu arja kantreu ter hadu news nam bamenta handrai ke kene ka blue revolution ka lakut hau news nam te ban peteng beng kene ka central sponsor scheme jong ka sarkar kemi ka la penmi pat da ka wai ka scheme kabangi ong ka PMMSY ka Pradhan Menteri Matsya Sampada Yojana te ka kurukom jingerap naga Lyngba kan ka PMMSY ka long ka ju hi kum ka long ka ka blue revolution ki snam ki baladap te kadang khamdon shishu ki wei ki kurukom ri dohkha ki bangi don ki scheme Lyngba kan ka PMMSY ka bangi ong ka bioflock ka dai kurukom ri dohkha ka batmai ya ki bangi la ban ri ha ki teng circular tank ki bangi ong te hakane ka rukomri dohkha na gini circular tank gani ba flock kami kumno namar langi phai ha bangi don kami ka jaka ban snai ka pung la kumno ka pung bangong kalong ka babiang ban penmi ki dohkha kalong 1000 square meter te ka ngi don kam la kumno chipeu lak litar lagi khang ka volume yang ka te Lyngba kan ka bioflock tank bat ka volume jong ka ngi don kam tang chipeu hajar te kor kombu igi dohkha bangin ri lang compare ka bioflock tank bat kini pung kalong kaju ki stocking dan steel ni ki number jong ki dohkha bangin bu tenrai ka jing penmi ka jing la ban penmi pat ka dohkha Lyngba kan ni ka bioflock tank kalong arsha laisha ka khambun ban ya ka ka bangi penmi ya ka naka pung kathong jong kan ni ka kam ko jonga bangaya ru teng perkhat sibun jing kan do ti ya jonga yang lain ngampas ngeu kita dan rai usok yang teristom hi ngiyok kai tentang si kadiman ni sak kabun upaj bal se ubun nong bam dohkha kham tampo ka jelajungi ni bun ki nong bam dok hi dohkha ni bun ma te kadiman akan man bakal bun bat kar kompriya ki jungi kene kalong bak thong kalong ba ka komen ka ai ngi kene ka department ka ai ngi kene company fisheries kham tam ka kanong jungi la bun ki nong ri dohkha kinori dohkha ki la sibun la don ki pung dohkha te nak itu kinori dohkha ngi nang ne ngi la ban rap ki ban pya ieu ya ka dohkha ka thong la kumta te plus nang ta ngi ri la deng dong pung ten nak pung la jong ru ngi la yo pnian te nak itu ki pran ngi dohkha ru ngi la ban rap ki ban pya ieu dohkha ban irap ban pya ieu kham tam ngi sne ngi la jingai kelenti pi man ong tang hang ne le se ka don ka por ban ngi la di te ngi hapar khat kuno bani rap iki nori dohkha nang ba makiru kin sup teng la da ka don ka yeu kinori dohkha la se kin khambun
kim khambun mai ri dohkha bar badon kay ki suk banwat ya ka yo ta market ki samla ko dong thang ki jongi ngi de penlong ba slur ngi de penlong ki bru ki ban mi sakmat ha ki no ki kam odip ong tangane kam fisheries le se nakane ru de ko kam le se ki bun ki department ki badon po ka jala ka jongi fi te ngi de ban le ki wi department but ngi de ba kendu ya kinong trade ka office ngi ba kendu ya ki staff ni ka officer te ni la kendu ngi de ban ikli ni wat linti ke ki bentar ki ba le se nak tang nu department kelapa jarap ngi kumpulan ke Fisheries department de clean office ba ke kilat ba kila banyak ni kumki samla ba ni samla bangi yat kum tam suki ki jeng ti jungi se sibun ngi du jeng ek bang api men ya hari kita jeng ek bangi ya hakwe ke sngi ni yo khay yo so hi te ka se junga nang ne ru long ki samla ngi de ban tri stom bangi long samla ki ba smart bangi yo no ka skim ngi de pen kam hok ka skim ngi yo ba ngi de ban nalor bangi pen kam hok ka skim ngi de ban don ta ka thong ba nak tu skim ngi yo ngi de pen mi sibun ni ya ka kam bangi ni sibun ta kam ri dohkha ngi de pen mi sibun ngi dohkha ha ke jing sengau jonga ke jing de bat jing plie ke ne kan ka samai ma sengau ngadap da ke jing kemen ka ba hadu kata ban mar ba ngi khwa ba ke ne ka chinong kan long ka we ka chinong ka ba ka yo ka hat kan don hang ne khna ba ki paj ba ki no wan di ki no wan thit kin yo jing mentoi ha ka por ba ibalan iwan ban pen ban pan NOC ban bu ya kene ka dukan ngala ngau komen sibun ne bat ngala ong ya i ba kalong kakam ka babha te kaji kerpat jonga ya ibalan kalong ba pibu ya kene ka dukan di dohkha ya le ban pen im ya kibriu lada kiwe ki di aspa san peu pi di no aspa arpeu aspa lai peu te kane rab ya ki paj nong song sinong ban wan thit dohkha na kene ka dukan ma hang ne ngidon sibun ki jing ki labong lo ki jing khawai ki jing yatho ki jing khawai babun jaj kum ta ba ki don ki dukan hasinong ka dukan dohkha ka yara ban pensuk yo pai ba nong sing sinong ngi i ba ka jing yo kam kalong ka ba hadu kata lada ngidon lagi kadan ki ba hajrong kan noru ki dikri ki master dikri bat kui ru nginom laban yo ka kam ka khubor jonga ka banga don kum u wein la kinong yalam sinong kalong bakine ki samla ki de ban yang hala ki jong ki kijat